Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ka Khasi Jaintia Fresher Vegetables Association kalapan pau ya kajing ngosi baka farm bill kabalalong ain dang hakini kindiat sngi kan kata hado kata-kata ya kinong rep hakari barok kawai kentupru ya kinong rep hakani ka Jilla Meghalaya. U Managing Director jongka KJFVA uba Ersan Marwin. Habaya keren baka bate CTV ulaong baka contract farming kalapan kata ya kinong rep hadian habot bat buon nakikindon ki badon hapo kani ka an ki dei ki balasna kerpang ban peniahap dur kat kum ka jinglong jingman jong kinong rep Shakiri Thor bat kam ya hap satia ya kinong rep hagani ka Jilla Meghalaya namar baka rukam bat khendo hagani ka Jilla kaya per bak lebak na ki weipat ki Jilla ki badon hapo kari India. Nakaliang jong Secretary ka FKJGP Agriculture Cell usamla Bristol Mautho habakren halor kani ka phang ulaong ka jingwan ra ya kani ka ain na ka benta ki nong rep ha ka bayadei bat ka contract farming ka sorkar haswa ban pentrikam kaladei bandaya selok shwa bat ki nong rep nrei kumba kalong menta kam shim lalong satia kumta bat ulaong ru baka seng ka sheptieng bakani ka ain kan long penban ka jingpen mentoy ya ki nong rep shongshuki bat ki nong rep batrai office namar ngi I baka la bandon kejing keta ya kinong rep hadin habut mentah ho ngi la bandon kejing snotenan namar ngi don kam keta kene ketai namar beling ong ngi kene namar buni ki an ki belawan ra nari thor ban perlong an chni serilu rukum ju tingi I ba kum gunuksa mo kum kini kinong oddo no oddo ha baning kong menswa nadu menswa ki oddo mo ki oddo udustur lojong agur kom lojong mon oddo piasup esan kila ikamai gaji da ko oddo tenre ndok ya kisngi por dan kene gajing khayai masih se Bangladesh tikindang no oddo kila sung sat bahai kene gajing don jong kene gajing khayi ya ki masih se Bangladesh kila sedang ring swai kene kam henry ya kene mundan bapet Henry kalong ba sungo pan nakaliang sarkar pedeng haja ka ban pe gi jing e jong ini nong do ka badan kini gi khai mar sa Bangladesh on ra pen banda ka an PCA Prevention Cruelty of Animals Act hak ba ta pen ban gi nong do ti kini kalong ka balong da perdat te kini ka rukom trekam go jungi sakwe nuksaru hak ba dei ban kani gi jing dan jing em jong me mariang jungi hak ni rameram ho Tega jingdan jong kamau ke siap ke duyong ne motion ne katai kalau menjengker ku yang ni khamtam ini ki ba em ne beri nyutra henrei ka jing trekam jong ni ki khasi hak bede bat kan ni jing ti mau ti siap ini duk menswa kalau besuk besan rena duk bawan ka an NGT pat lakhang no ikan ni ka kam ko batre berkebasusi per kalong Bahkan ni kaan ke bawang rak nari thor ban wan implement jenis po rilom jungi menta ngi baka jingti ya ki motion kini kitai tang kini ki company ki behe kila banti kini ki ma henry ke basumsi kalong ba ya kitu ki bati pat kum ki mau ki try jela jungi pan dan ki jakaru la ai section 144 CRPC ban khangla iki banti kini ki mar po khndo ti ngi sudan kata kejing sengau diau balik si kini ke an ke bala nang mentang nong rep ke bala pel urlong menta kendiat por ti kala ban kata hadin habut yang ngi kum kinong rep namar kejing I jungi kum ke Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supply Association ngi I bakani ke contract farming ho mentangi I ba unong rep ula ban kiong ba unong rep ula ban deal direct bat utu company banasabar ten ring bu ko we jingkli ka ke capacity jong unong rep ka ba udan ban khai hadu mentangi I ba ka rep hangme kadang long kum ka rep kamdi ka rep ban ong ban rep ban khai namar bele unong rep hadu menta khambun unong rep ka jing lut jong u mahar barep hapok ka jakarep ka jong u watang sikilo rumtep ke jong lut kumno te ula banya deal uni unong rep directly bat uni u
nong hi balawan banwan na barjala ne banya deal direct begini nong hi bahe kata ko we ka jing tikipun ke jing bagi nong rap mentaki ya kendo tingim tep hakanu rukom baka jing pas ya kami ka an kala ban penyo nong yang ikum ki nong rap hakani ke jela kata ko we jing keli ke bang kwa ban bu ni tikawai pat kalong ba kani ka an ke bapas menta ngi kerman bakini ki long he jungi ki bapet ya sarkar ki ba yalam ya kani ka state jungi ki ong ba kani kalong ka jingker khu na ka benta jungi ki pa jela bon ra e kani ka an henry ngi kerpat ru bat ngi kerman ru kuman ngi kerman bakani ka an ka ba phi ki brio sarkar kinong yalam jung state phi ong ba kadai ke jingker khu jung state tingi kermen ru bakan long ko babha bat ni ru ngim kwa bakane ka an la shai la sisngi kan long penban kum ke jing tim ya ke jai ben riu bat ke pateng ke ban sawat kani ke jing kwa ke jing kepat jungi na kaliang sarkar bakin perkhat shwa ban le kan kono namar bale ka an rithor karukom implement ni ki an rithor ke pher balabak bat ke jing terekam jungi harilom tingi kermen ba ngi kwa ru ba nakaliang sarkar kan snahi la ka jong ka an ha ba de bet kinongram kanang ba kani karukom rep rukom riang jungi sene kan ya de jingmut bat kata ka an ka basna sarkar ka basensyar kan ni garilum ka sarkar ka basensyar harithor kan wan pelong an ya ka rukom terekam jungi hapor rilum cái bangi kwa iban ong ba kasarkar san pentrikam jing sial dewan kontrol sa bat kinurap nomar kanu skim na de kanu ka cimutoy ru deban ngi kerpat i ba kasarkar kan lum ya kinurap bani kren ba kinurap re bangi i nomar ba la su pentrikam bet tan po ski re kinurap kem dan jing tepi ip kumbolong ni ka kumbolong ka tenat boarding apa ki pentrikam yaitu ka tap nam taban sim ki perlaj re ke sim cinge ba namar ka wonra ka cing bom stu jumut bat ka wonra bat utu nong sim berlaj ro da sha da stu ban mar kam don thrai bat kinong ki customer ki ba thang ya ka laj ro kam don kanu ka cing stu ka cing sha ya tu ka yu ta ka da ka wonra cing to ko bat ni pe ba ka ni bil ro da ka sarkar kam lum ya kinong rap ban a so kom ki mon konsol bat kinong rap thrai ka ni bil sai yu ka don ban ka cinge hadin habut katai yo kan kata kala ya ki nungrep mo katai ko ba nakaliang jong kaseng ka kwa ba kasarkar sam pentekam ka deban lum se nungrep ban yo jing sai ki nungrep ru nomor ba ngi nomor ba ha karep karyang hi bunsin ki nungrep hi kimchi yo jembetai bi bunsin ki nungrep ki ba pemi sha ki ba kersan sha ya ka yo ka kot jong stit ibra ka wei bunsin kimchi yo ka jembetai re ko yo jembetai hi ba ima yo jembetai ban ki nungrep suki dan ki nungrep mi ada kani kabil ka contract farming dan wan ki company ka investor bo ka cela ka jongi yo ka jembetai hadin habut yo kan dai bantang itu ba syong po suki lana pa kitu ki nungrep hapo office ken nomor ha karep karyang i ba don ki nungrep suki don ki nungrep office ki don bat ka ba susi kalong ba kitu ki nungrep siapa yo kemyo e ka jembetai ken